To kane ka jingkylli hangne kaba ong, balei phi siewkylliang liang da kaba sniew na ka bynta kaba bha, ka long tang ban pynkyndit bynriew ha ka step kaba ka jingmut jingpyrkhat mynta da ka mynsiem jong ka jingkmen ba ngi leit phai, namar ba ngi la wanlam ïa u Benjamin, mynta ngi leit phai ryngkat bad u la mat ka bam sha la u jong u kpa. Te kane ka jingkylli hangne lada ong balei phi siewkylliang da kaba sniew na ka bynta kaba bha, ha kata ka jingkmen kan pynkyndit em ïa ki. To ka dkhot kaba san. Kane ka dkhot kaba san pat de ka long tang ka jingbynrap ïa ka jingkylli aïu ba dei ban ïakylli ïa kine ki briew. Ma kane ka jingkylli ka dei ban wan kham hadien kein. Te hynrei hangne la ai lang khnang ba la pynjah noh ïa kiei kiei ki jingkren hapdeng jong u Joseph une u shakri rangbah. Te ka jingkylli te ka ïeng. Ka jingkylli hangne ka dkhot kaba san ka long ba une um long uta u luta na uba u kynrad jong nga u ju dih, bad da u ba u lah ban khan shisha? Phi la leh sniew kein da kaba leh kumta. Ka mut kane ka long ka jingkylli pynap ba lada la kynnoh ïa ki ba ki tuh ïa une u luta um, ka mut ka jingpynshisha ïa kata dei kane. Bad kito ki kyntien kiba ong phi la leh sniew eh da kaba leh kumta, ka mut ka kit jingmut. To ar pat de kaba ïasoh kane. Kumno ka leit rung kata ka jingmut ban ong ba da uta u luta rupa une u nongsynshar u lah ban khan? Ïa ngi kiba pule hangne ngi sngew ba ka long nongwei kane. Hynrei kum ha kane ka jingjia, kine ki hynmen ki jong u Jakob, namar ba ki mane ïa U Blei ba im bad U Blei ba shisha, ka jingkhan kam ju don ha ki. Hynrei ha Egypt, namar ki mane pat de ïa kiwei pat de ki jait blei, te ban wad ïa ka mon ka jong kita ki blei, ka mut ka ju don ka jingkhan. Te kata ka jingkhan haduh katno ka long kaba dei, haduh ka long ba lait, kam dei ka bynta jong ngi mynta ïa kaba ngin ïa bishar ïa kata. Te hangne ngi i ka don ka jingïasoh ne. Ka jingkylli, te phi mut ban ong no. Kane ka bynta kaba phi ong mynne kumto, ka dei ka bynta kaba u Joseph u pyrkhat kumno ban ïoh ban bat ïa u Benjamin ha la ka jong ka kti, namar ka jingshngaiñ ka jong u Benjamin. Ka don kawei ka rukom pyrkhat kaba nga pyrkhat pat, kane ka jingleh u Joseph pat, ka lehse ka dei ka jingpyrkhat long negative ïa ka rukom im, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng jong ki hynmen. Namar ba u la dep mad lypa ïa kaba long negative bad ki ha ki por kiba la leit. Kaba mut, u leh khnang kumne, khnang ban ïoh woh ïa ki, ban ïoh woh ïa ki, bad ban ïoh ban ong ban ong ban long, un long halor ka rukom ïakren ïakhana, ka rukom pynïaid ïa ki, te kata ka dei kaba nga pyrkhat. Sa another point pat. Kane ka jingkylli kaba dkhot kaba san, haduh hangne ka shai mynta ba kane ka dang dei ka jingïathaiñ ktien bad u la u jong u shakri hapoh la ka jong ka ïing hapoh Egypt. Kam pat ïatyngkhuh ei bad kita ki hynmen kiba la mih. Kata ka dei ka bynta kaba wan. Em, ka dei long, kaei phi ong mynne ka long ba, to ka jingbym shaniah namar ka jingtyngkhuh ka jingim ka jong u Joseph la ki jong ki hynmen. Kaba ïasoh bad kata ruh ngi lah ban pyrkhat ba ka jingleh ka jong u Joseph kumne ym tang na ka bynta ban ïoh ka jingshngaiñ ïa u Benjamin. Hynrei haduh katno kine ki hynmen kin don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong u. Namar kaba ki wallam shane dei tang na ka bynta jong u kew. Hynrei ka jingkitkhlieh ka don haei? Te ïa kata te ka dang long thylli. Ngi ïa pule ïa katu ka lynnong kaba 43 kumtu, ka shu ïathuh ïa ngi ïa katu ka jingïasaid jong u Reuben bad u Judah bad u kpa u jong ki shaphang jong ka jingkitkhlieh. Hynrei mynta hangne u Joseph u long thylli, um lah ban shemphang ka jingkitkhlieh kaba kumno kine ki don. Hato ka dang don jingshngaiñ ne em ïa u Benjamin? To ngin ïa jam shakhmat. Ka dkhot kaba hynriew ka shu ïathuh beit hangne kaba pynlyngkot ïa ka khana tang shi sentence ba une u shakri uba rangbah ha ka ïing ka jong u Joseph u la lap bad u la pyndep ïa ki juh ki jingkren ha kine ki hynmen ki jong u Joseph. To kaba hynñiew. Kine pat de ha ka rukom phai ktien peit bha mo. Ki ong ïa une u shakri jong u Joseph, Na ka balei ba U Trai Kynrad jong ngi u kren kum ïa kine ki ktien? Ban leh kum ïa kane ka kam, to ai ba kan long jngai na ki shakri jong me haba da lei lei ruh. Ka jingïasaid pynksan em hangne. Namar ka jingjia ha ka miet, baroh shi miet ngim tip. Long lada ngi mutdur ïa kata ka jingïatyngkhuh hapdeng jong une u shakri jong u Joseph bad kine ki hynmen kein. I buh beit kumne ba kaei kaba jia baroh shi miet, i kumba une u shakri jong u Joseph um tip ei ei. Kine ki hynmen ki jong u Joseph pat de ki sngewthuh ba ki leh aïu. Kim shym leh kano kano kaba sniew. Te ban ïa pynphai ktien kaba nyngkong hap pynksan ba ki khlem leh ei ei. Da phi peit kato ka jingkylli kaba ki buh na sdang, ki long balei ba une u Trai Kynrad, ka mut balei ba u Joseph u trai sniew ïa ki. Ka dei tang kata hi em ka jingkylli. Nga ba pyrkhat kumne, Pastor. Kane ka jingïathaiñ ktien jong ki em. Ka pyni ba kine ki hynmen ki jong u Joseph ki long thikna ba ki khlem leh kaei kaei kaba bakla. Ki khlem leh kaei kaei kaba bakla, mut ki long thikna beit. Hynrei une u shakri jong u Joseph pat nga i kumba u la don lypa kato ka jingtip ba jia aïu mynmiet ha ka byrni jong kine ki hynmen. Ki para jong u Joseph nai. Ka mut u long confident beit ba ka la dep da, ka la dep don uta u luta, mut ma u um long nongwei ïa kata ka jingplan ka jong u Joseph u kynrad jong u. Kiba long nongwei ïa kane ka jingplan ka jong u Joseph ka dei ki hynmen, kim bna ei. Ta ka daw ki ïasaid khuid beit. La long noh ong balei ngin leh kumta. Ngin ym leh kumta da lei lei ruh em. Namar ngi burom ïa u la u kynrad, ngi burom ïa u la u nongsynshar, kata rukom ka long. Te hynrei une te u sngewthuh biang biang ba la dep ban plan, la dep ban pyndep ïa kata ka plan. Sa tang ban pynpaw mynta ha khmat jong ki. Te dei hangne ruh ngi lah ban ïa bynrap kyntien hangne ba ka jinglong mraw barabor kam dei kaba phi lah ban pyndonkam ïa ka jinglaitluid ka jingpyrkhat ka jong phi. Phi mutdur beit uto u shakri rangbah ha ka ïing ka jong u Joseph, uto u dei u mraw beit. Kaei kaba la bthah u Kynrad, kumta beit. Thik tang kato beit. Wat la u tip ïa ka jingshisha baroh, hynrei ha khmat jong ki hynmen ki jong u Joseph, hangne ha ka jingïashem, ha ka khyrdop jong ka nongbah, ka mut shabar jong ka nongbah. Te u kren thik kumba dei ban long. Tang kat ba la ai. Ha, kat kaba la ai, kat kaba la bthah ïa u, kohnguh thik nangta. Palat ïa kata um ong ei ei. Te u pyndep ïa kata. Te kine kiba ïasaid ruh ki sngew ba ki tyngkhuh kumta hi. Te kine ki hynmen ki jong u Joseph, ngi sngewtynnat ïa kine ki kyntien kiba ki ong. Ban leh kat ïa kata ka kam kaba shah kynnoh, ka mut ka jngai na ki da lei lei ruh em, kin ym leh. Ka mut ka sngur. Sngur. Ngi i hangne long na kawei pat ka liang kaba ka jingsaiñdur ïa ka jingshida sha ka, nga mut ban ong ka jingsaiñdur sha ka jingpynbha ïa ki ka sdang suki suki em. Na ka jingkohnguh ban wanlam ïa u Benjamin, ka la wan pa kawei ka lain. Mynta da la leit phai pat de ïa kata ka thok, ka thak, ka shukor kam don. Ka mut ka beit. Ka mut ha kane ka liang hi, kine ki hynmen ki jong u Joseph, ka mut ka dang sngur te. Dang sngur dang beit. Te da poi kato ka dkhot kaba 8, ki ong, ha khmih ïa ki sbai ba ngi la shem ha ki shyntur ki byrni jong ngi, ngi la wallam pat sha me naduh ka ri Kanaan. Kumno te ngin da tuh ïa ka ksiar lane ka rupa na ka ïing u kynrad jong me? Te kane ki ai ïa kato ka jingjia kaba ha ka phareng ong ka precedent ne. Ïa kaba la dep jia. Ïa kaba la dep jia. Ka mut kato ka jingwan, wanrah biang ïa ki sbai kiba ki la shem ha ki byrni ki jong ki ha kato ka sien leit kiba nyngkong. Te kane ka sien ki ong kato kam shym lah ban pynshisha ba ngi long kiba beit kiba sngur. Ka long noh kum ka, ki ong ka certificate mo ba kine kiba beit. Peit man ha kato ruh ka jia kumto, kato ka ksiar ka rupa ngi la wanrah. Ka mut ka hator kum. Ka mut ngim don kano kano ka jingthok. Te kat ban shah kynnoh lei ban thep sa uto u luta ksiar te u luta rupa mut ka la eh than ïa ngi, mut kam ïasoh ei kein. To, kaba bud hadien jong kato mo. Uta na ki shakri jong me ha uba yn shem ïa uta u luta to ai ba un ïap noh. Ma ngi ruh ngin ïa long ki mraw ïa u trai kynrad jong nga. To, peit bha kine ki kyntien mo. Peit bha ki kyntien. Uta na ki shakri jong me ha uba yn shem ïa u luta to ai ba un ïap noh. Ka bynta kaba ar u buh sa ktien ngi em. ngi ruh ngin ïa long ki mraw ïa U Trai Kynrad ka mih jong nga. Mano ba kren? Uwei na ki hynmen jong u Joseph, em? Dei uwei. Te uwei ba long leader mynta. Ym dei u Reuben. Dei Juda, kine ki ktien jong u Juda kine. Te long ban peit mo ka rukom kren hangne kum u hynmen mo. Ka long kaba ka jingkren khlem pyrkhat. Namar ka jingsngewskhem ba khlem ïa ka jinglong hok. Te ka mynsaw em kata. Hangno hangno ruh kan lada la ïadon bun. Te ban shu kren kat haduh kine ki ktien ka donkam ka jingpyrkhat kaba shongnia kan. Namar kat ban ong ba uta haba un shem un ïap noh. Ka jingkitkhlieh kaba kumno mynta ïa la ki jong ki para ki hynmen. Ngi la dep ïakren ha ka lynnong kaba lai, u Reuben um don jingkitkhlieh namar la ki jong ki khun. Haba u ïasaid ban ïalam ïa u Benjamin ha la u jong u kpa. U da ong hi, u Juda, u Juda, u Juda. Em, u Reuben shuwa, u Reuben u ong ba lada ngam wan ïalam ïa u Benjamin ha kane ka jingleit, un wan ïalam pat sha la ka jong ka ïing, to pynïap noh ïa ki khun jong nga. Um don jingkitkhlieh. U Juda pat de ha kawei ka liang u ong ba lada nga ngam wanlam pat ïa u Benjamin ha khmat jong me, nga la long uba rem, em. U shim jingkitkhlieh kata, um shym kren shaphang jong ka jingïap. Hynrei hangne te kumno ban ong ka jingïap? Ka mut beit kane hangne ngi sngew kaba ngi ïakren ne ka long ba kane ka long ka jingkren kaba khlem pyrkhat. Pyrkhat khlem pynshong nongrim. Bad i kumba ka rung lang ka mynsiem jong ka jingbitar. Namar ka jingbitar ka long ba lada don uno uno na pdeng jong ngi, namar ngi la dep mad te ha sdang. Te lada don uno uno na pdeng jong ngi, ai uta un ïap. Ka mut ka la eh than em. Long kum u nongïalam kan. Ïa la ki jong ki ba ïadei shipara. Te kaba ar pat de na katu ka dkhot kaba khyndai ka long ba ngi ruh ngin ïa long ki mraw ïa U Trai Kynrad jong nga. Te hangne ngi i ba u dei tang uwei uba kren ïa kane. La u pyndonkam da ka plural ngi, hynrei hadien Trai Kynrad jong nga. Ka mut ka jingkren ba une u shakri. Te mynta kaba mih hangne ka long ba la lap ne em ïa uta u luta kan. Kaba kine ki kren khraw haduh katne.